ma phi. La katno katno sien ba phi dih ba phi bam ïa u kpu dih ïa ka khuri ban kynmaw beit ïa ka jingshah ïap jong U Trai ha ka diengphna. Wat nym peit kum ka jingpynïaid ka jinglehniam, hynrei peit ba U Jisu u la ïap khnang na bynta jong phi ha ka diengphna. Na bynta ka jingbymlah, na bynta ka jingtlot ka jong phi. Amen. Ta ka daw u ong lada katno sien katno sien phi shim ïa u kpu ban bam, kynmaw ïa ka jingshah tied, ka jingshah bom ka jong U Jisu. Lada katno katno sien phi shim ïa ka khuri phi dih, kynmaw la katno la tar ïa ka met ka jong U Trai bad ka snam ka la mih na ka met ka jong U Trai. Amen. Blei kyrkhu ïa ka por nga kwah ba ngin ïa. U la shim ïa uta u kpu, une U Jisu ha kata ka miet ba la die noh ïa u, ba la dep tip thikna ba la dep die ïa U Jisu, u shim ïa u kpu. Uto ba phi bat ïa ka kti jong phi u dei u kpu. Bad nga ong ïa phi, une u kpu u ïeng ha ka dur ka met ka jong U Trai. Amen. Hadien kata ka Baibl ka ong kumne, bad haba u la lah nguh, u la kdia noh. La kdia noh ïa une u kpu. Ka jingkdia ïa une u kpu ha ki ar bynta ne ki bun liang, bun bynta. Nga ong ïa phi, ka kren ba ïa ka met ka jong U Trai la tar, ba la sympat ïa ka met jong U Trai, bad ka met jong U Trai ka la pait ka la pra, ka kren ïa ka jingkdia ïa une u kpu. Nga ong ïa phi, 39 seibuk la tied la tar ïa ka met ka jong U Trai. Ka kren ïa une u kpu ba la kdia bad ba la tar. Ka long na bynta jong phi ki khun ka jong U Blei. Haleluya. Bad u ong ïa kine ki ktien ruh. Bad u la ong, to shim phi, to bam, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ïa kaban kynmaw ïa nga. Ka jingmut kaba jylliew kaba don hangne. Ha katu ka por phi bat ïa u kpu, ka kren ïa ka shi lyngkhot na ka dkhot met ka jong U Trai. Phi sngewthuh ne em ki khun ka jong U Blei? Phi bat ha kane ka por ym dei shuh tang ïa u kpu. Peit ha kaba kynja mynsiem nga kwah ha kane ka por. Phin ïohi shi lyngkhot na ka dkhot met ka jong U Trai ba la tar. Phi bat mynta ha kawei na ka kti ka jong phi. Haleluya. Kumjuh ruh ïa ka khuri hadien kaba la bam janmiet, u shim sa ïa ka dei ka khuri, ong U Jisu. Hadien ba la bam janmiet u shim ïa ka dei ka khuri. Kane ka khuri ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga. Ïa kane to leh phi katno katno sien ruh ba phin dih ïa ka ban kynmaw ïa nga. Ha ka dei ka kti kaba phi bat ïa ka dei ka khuri. Nga la ong ïa phi naduh mynne, kam dei shuh tang ka umsoh bain. Ka dei ka snam kaba la jaw na bynta ki pop, na bynta ki jingtlot ki jong nga bad ki jong phi. Ka dei ka snam ka jong U Trai. Baroh artylli ki kti ki jong phi. Namar ka Baibl ka ong ba da ki kti jong kiba pop la pynlwet ïa ka met ka jong U Trai. Da ki kti kiba pop la sympat ïa ka met jong U Trai. Bad mynta ngi bat shi dkhot da ka met ka jong U Trai. Dei ba ka dei ka shi dkhot da ka met ka jong U Trai, U Trai u ïap ha ka diengphna. Ba ka dei ka snam ka dei tang namar ba ki pop, ki jingtlot ki jong nga, Jisu u ïap na bynta jong nga bad jong phi. Khun ka jong U Blei, ngi bat ïa ka shi dkhot na ka dkhot met ka jong U Trai bad ïa ka khuri kaba kren ïa ka snam ka jong U Trai. Ha kane ka por, pynbud ïa kane ka jingduwai kaba ngan ïalam ïa phi kane ka por. Bad nga kwah ba ngin sngewthuh ha kane ka por kaba mynta. Shim ïa kane da ka jingngeit bad da ka jingkyrmen. Kaei kaba phi don da ka jingim jong phi, hala hala ka jingïakynduh, phi kwah kren ïa kata da kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un thaw thymmai ïa phi. Pynbud ïa ka jingduwai. Jisu, nga wan sha me ha kane ka por. Trai, nga ïeng ha khmat kaba khuid ka jong me. Jisu, ha ki kti ka jong nga baroh artylli, nga bat, Trai Jisu, shi dkhot na ka met ka jong me ba la tar na bynta ki jingpop ki jong nga, ki jingtlot ha ka jingim jong nga. Bat ïa ka khuri kaba kren ïa ka snam jong me ba la pynmih na bynta ki jingtlot, na bynta ki jingbymhok jong nga baroh. Jisu, nga ainguh ïa me ba me ïap na bynta ki jingbymhok ka jong nga, na bynta ki pop jong nga. Bad nga ngeit da ka jingngeit bad da ka jingkyrmen kaba skhem ha kane ka janmiet, ha kaba nga dei shim bynta ban bam ïa u kpu bad ban dih ïa kane ka khuri kaba long ka snam ka jong me. Nga ngeit kan thaw thymmai ïa nga, kan nang pynskhem ïa ka jingngeit, ïa ka jingshakri Blei ka jong nga. Bad nga nang ïai thrang ïa me ha ka jingim ka jong nga kaba man la ka sngi. Bad ngan sngewthuh ïa ka bor jong ka jingpynkhiah ïa ka met jong nga, ïa ka mynsiem jong nga, bad ïa ka jingmut, ka jingpyrkhat jong nga. Ha kane ka por, ainguh ïa me Jisu ba me sngew ïa nga. Haleluya. Nga kwah kane ka por, lada phi kwah ban puson khyndiat ngan ai lad ïa phi. Bad hadien kata ngan sa ong ïa phi, ngin ïa dih ryngkat. Sa shisien ngan ong ïa phi, katno U Trai u shah ha kane ka miet ba la tip, ba la die noh ïa u. Ha kane ka miet U Jisu u pynlong ïa kane ka jingkhawai. Tang namar ka jingbymhok u khlem la bynnud ïa lade na bynta ïa lade ban pynim ïa nga bad ïa phi ki khun ki jong U Blei. Phi bat ïa ka snam ka jong U Trai. Phi bat ïa ka met ka jong U Trai. Shisien phi la sahnarphna ïa U Trai. Shisien phi la pynmong ïa ka met ka jong U Trai. Ha kane ka por lada phi kwah ban ong Trai thaw thymmai ïa ka jinglong mynsiem jong nga. Lada phi kwah ong Trai pynkhiah ïa nga, kane ka por ka jong phi. Haleluya. Rashara rabashatara rabashatara. Haleluya. Wat ym artatien. Ngeit. Nga tip ba nga ïohi ka kti ka jong U Trai ka don ha kane ka jaka ban pynkhiah ïa phi, ban thaw thymmai ïa ka jinglong mynsiem, bad ban sngewskhem ban shakri ïa U Trai. Ha kane ka por ngin ïa shim bynta lang ban ïa dih ïa kane ka khuri ka jong U Trai. Ngin ïa dih, ngin ïa bam ïa u kpu. Ngin ïa bam shuwa ïa u kpu bad ngin ïa dih ïa kane ka khuri. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngin ïa shim bynta ban ïa bam kane ka por.